ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Immediate kemon walang ibalong kuwe ni kinong yamare marathon. Nagishnong shngi maulen Southwest Khasi Hills District. Ibaladan mentah nyupundrus nam karta belapau pa hagani ke jilla Meghalaya badhagari India dagamin sim ke basngo kemen ila panjing kershan ni pat ba nong shnong jangga jilla haswa bini yeshim bentah ke jinyok mare marathon ke ban salong hagari Australia. Hagajin keren bakla pathai khubor hakakharwei trik naitung arajar phosau imiet kemon walang ila ai khuble yuba bening lingkhoi ubalong unong prat lenti hagajing mare marathon bat kumju ikiwe pat kirang ba kibajudan ringkat bat I hadu kini kisngi. Hakani ka kendi imiet kemon walang ila kerpar ki pat ba nong shnong jangga jilla Meghalaya makin bu jing duailem na kebenta jong I khna makan omdon kanu jing sya penthot bagi jing sya penwit nadu kesngi bein sami na layeng banle cha Australia bat balon phairu da kemet ke bekot bekhia. Kum kalong kemi na kathai nong kendong kabaduna ka jing nang jing stan badha ka yok ka kon imiet kemon walang ila kerpat ru ki pat ba ki bala ban ai jing arab ha ki no ki benta namar ba ka jing no jing sep ha ka kentiru kalong ka babon. Jongga jing le jonga seta sepo Australia bani simenta ke jing ilakai sepo Australia te. Kande dei kita ka burom tang na ka benta ke jonga. Ndre na ka benta ke Meghalaya ke jongi barna po ka ri India bro ka we. Lada kino ki ka jing le ke jonga ai ba ngan le daga ba daga jing rablem ko jong pi ngamdon gi jing ngamdon gono re ngan laban poi su poi sain bat ngan salaban poi ro sek thong jing job daga jing duailem bat jing rablem ko jong pi ki pa ngai ku le ya ule no gono ta ba ula ya rap nga ula ple galat lenti nga bangan poi ha ka thong gaban ngam sa let ki le ki jaka te ni ko ni siap ngai ku le Niko yu sarbining ba ula ya rap ban lai sitom na kabanta ban penbit penbiang ya kiko tiswa jonga ban mentang la tikna ba ngan la ban lai cita siapa Australia ban lai kun bat ki we ki bari ban ko ban ya ngan yang do jong ti kijat ban lai cita siapa Australia da ka ba daga bang tresitom bad daga bang kitkia pha man lagasni daga jing tresitom jonga ngakermen ba udai usai rapinga bat selamat poi sikathong bat kawero ai kublei ba naga benta kirulung ba baro kibalaya rabat kersian yang lem yang hagane ke kenti ke ba menta ngakerpate pi ki pat ba bakin ya dua lem na kabanta ke jonga bangan yo berbuar ke mer ke bokoj bekia hadu bangan leit ban ya simbenta ban ya leit ban meretha mera setai sepo Australia re namar ba ngalong ke lokmi ke badu ban ke bang siam jing bahar sephang ke leng jo ke bisa re daga jing dua lem ke jong pi daga jing arab lem ke jong pi nang salah hi ban poi su poi sain baca do bangan poi se kathong jing job ban nagar paru ba lada phi don kam ro kene kwa ban yarablem na banta ke jonga sim ya no ngat no jepe bat ya kene ka numbar pun ke jonga ba pin sapun hanga lada phi don kam riu not khandai riu ar khandai san nhiều lại